Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Shisngi hadian bau Deputy Commissioner ke Ribhoi u Abilash Baranwal uloong ba kisnong bamarjan ka Doronong Lumpong Deng Kimdon ka jing persya ban Shnai ya ka Taj Resorts and Spa Henrei ha ka sin sajan ka kharwitri uyayong ajak punriu kirang ba snong jong santli kisnong ki bakunthum ya urang ba snong ka Maulundam uba Jinu Kharbuki urang ba snong ka Umyam uba Steven Kharkrang urang ba snong ka Umyo uba William Lingdo bat urang ba snong ka Umbir uba PJ Kurba kilami syakmat ban pensyai ya ka jingkran udisi da ka bakam ba kimpat a ya ka jingkershan ka bapura ya ka projek Henrei kidang ap khmi lenti ban yo ashwai ki jingpen syai lingba ki kot kisla bat ki dulir ki babiang ha ka jinga kram mikla pathai khubor kini kirang ba snong kila penpa ba kimdon kanu ka jingpersha ya ka roi ka par Henrei kumba kalong menta kimpat ai satya ya ka jingkershan na ka benta ka projek namar ba ki kwa ban yo jingpen syai lingba ki kot kisla ki babiang ha ka bayadei baka jingak hi sha thangan klemput sngi jongka Green Tech Foundation kilo ang ba kimdan jingtip AA namar ba wat ka Green Tech Foundation kamshim la ya kendu iki kum kinong ya lam shnong ban persha ya ka jingshim rai ka sarkar ban te yiki project ki bahe ha ka dawlnong Lumpong Deng bat harut kapung Umyam to hakni kapor ngi nakalian ki sausnong ki bangin dan menta ombir komnyo molendam bat Umyam te ikwa ban pensai ko bede ketika jingmi kan yu si bamenen leng bau disi ka baong persya ki ni kisan snong ko bede ketika jingte ketika tat sapo Lumpong Deng tin nakalian ka jongi ho ngi la yo ke sithi ba pentep ngi bat khot show disi menen gasni tin nakalian ka jongi hi ngi la ikran sibun ki ge ba jadi bani ikran nangte tang ko we ga long ba bangi ni dang long thamai ba kenika jiksha khot namar nadu menswa hi 4 juta kita jiksha khot la kalong nakaliang ka government la ni department repair remenin kansan ni sha khot ni omani keren te nakaliang ka jongi hi dang ya keren hi kalong ba ngim pat don ya ki jingtip ki bati kenai ka ba ngir ni syo ni dang ba ki news ki media ha ka bede ka jinglong jingman Lumpong Deng te nilai keren syai bat DC menen rekat bat ki officer jong tourism kalong ba ngikwa syai ki details report lani kita ke blueprint ya ka bangin la masu thu kalong kumno kaman kumno ha ka bede ketika project mo hangte tin nakalian ka jongi hi ngim pat don ban ong bangi support lani ngi persya yaki handai ka jinglo jingkwa ka jongi kalong ba ai shwe ngi ki jingtip ki ba khambnya khnang ba mangi ru la man ya puli la ni ni pechwa bangin yo man batai ru shekinong snong jong kini ki snong jongi ti komban su ong ha ka bedi ba kalian ga jongi komba ong mene ngi dang long ba thmai ba nomor 4 ju sha khat chi sien ru ka bedi ba kenika ka project temenen kalong kansan kendet tinggi 8 puar ru ba ngin dayo shwe kita ki kot kisla ki ba beng ngin sapet ka e bangi de man le na kalian ga jongi kom kinong snong tang katai kom rumba sinong jongkap nyu tengah ai kubule ya ki rumba sinong boroso telik sinong bir yang berka mandap te kai ka ba wila represent menin ketua meeting bakwat apo ke district lengba jong DC Benumburam te ka dekang sin barangkong kembala ong ki basyo kman bang syokot bani song meeting lang menin hal yang jong ka project jong ka touch ka banwan hang apo Lumpong Deng te kaju kasur kembang yong te ngim patip haduk anu ke projek ke bakta ya ke member yang kakta ki imlang salang tengi keren menin hoi kedai ke bang yong ngim persya tangba halor jong ki kot isla ba phin ailem yangi kum kinong ilam sinong khrang bangin tip ke haduk anu kata kajing jingbit jingbiang ba jingbit jingbiang ke member yang nomor ba ubri bro ngidon kam ya ke development tangba kamdai ban ong bang supedyang halasi yo kakta ek imlang salang kadi kata ka poin ka bang ye keren menin tabalong bang isngo kendit badami untuk kami ba baru santli ki sinong bagarsan te ide itahi bentangi kersan ya ke development taba nipan kikot isla ka DPR ka blueprint kana bangin tip kan kana bin ra pa ba
namar mentangi pajba baro hi usaha kadum kalmo te ni don kam ban pensai ni kan ba sinong khang kinong sinong ba kinum sa kadum kalmo ai khalang la kaban kadu kun project kim dei ban ban yo kinong sinong kadi kata hi bang ikram mo ne kum no khang pajba num ban yo la dawan kan project rengkat ka development rengkat baru pajba da ka jingkemen yin pedang ya ka development ke ita hi na yang chunga kamo long ba ka kata phi ba long ba nga suka ban long ba ka jingkren ka jing ai jing kersian ni kersian ki development ni aban chang ka jing kren ni mo kam dei bang kersian ban ya sekmat ya kan project nomor ni sempat tip te ho ka jing pensai min long bang nim dei ki permanent section ki dei temporary tang ba long ikwa te ban yo da ka hat kupi hapo ginang ilam sinong kanang pajba unyu ilang kumba ko government ka rai project hagini idong kentot jengi ken kam tam ngi de hapo ka sinong nyu ute lumpung den uhap ha ka jing sensar sinong jo kam nyu te ita iben tang kam long konsan bai kani nomor ba ikhlem pat yo ka hat kupi kumbala design ka government ken ita iben tang ngi so ban ong em ki dang pen kre ki ong in kloi ka bala ngin pen kloi na leng tourism officer wong kat bala ngin pen kloi ang mantang gidang sa ka dum kalungo kan namar ba phi upaj ba ibon sin uang ho uang em phi kata ka de karukom jinglong jong puriu tela dah le si mantau sukendit bawon ra ek project kata halum pangden tengi klempat tip ban ya na po kumno step by step phi to paj ba to panik ba ye kate namar bala ai wa ndu posnem mo ndu posnem mo te kata ka jing ling a upaj ba te hele si la da ngila yo ya kata ka blueprint ka DPR hapo ka sinong kamde bo ang batang kinong lam sinong bangin ya sakman ni haban ya setuju mut ba upaj ba ada upaj ba uang ayam kalau nomlong tingin haban pedang upaj ba ada upaj ba uang ayam ka ribiang ada development ka buan apa sinong ni haban pedang upaj ba kinong lam sinong kamde bangi remote ki kinong sinong ki remote lagi teman taruh ngi so kya ya kani ka benda wa mi menen ki ong ba phi mi pha e phi ban lech te ban snam om ban menjur te ngi ya ban pinsai man taken menin ngi pedang ngi support ya ka development taba yang kinong lam sinong ai kita ki kot isla ki babiang bangin ya sai kadi kata city menmit na office jong disi tengilet menen te ngila let kini girong ba sinong bal khoi bidan lang hane bat ki nong but jongi tingila yakan hang tu la dan lot pro khoi department na pollutions ke ho kila penshai Beverly na ka pollutions na ka tourism na DC lo penshai ba kani kadai ka we na project ba he ka ban kan tiu ba ya kini kithan jongi tengi ong ya baro badan hangto to kata ka development ni welcome impersya tang balong sobha kan provide yang ki kot kisla badan kam khnang ba ngi ru ngi haban le chim ya ka consent jong kinong song snong namar ba ngi kot yang ngi tangam la ba ya lam nong song snong baro tingi hablet mengi tang kirong ba snong tengi ong penpoi yang ngi kot kisla bangin tip ba kani ka project kalong ka pakumno ya halo kata tingla yak rai menen la yakut menen ba kidai ban ay yakikot kisla ki babiang khnang bangi ngila ban late ra sakidar bors nong jongi ki bangin salong te khnang bangi ru ngin suthu khnang bo pai ba jongi ru suthu kai setang itai ba ei bangi kan menen probably kani te ngila tip nama gila khot ikirong ba snong jeng sounding brok hot ngaro ngi we na bangalai nong ba snong umnyo ro mumyam ro sakhi ka tailai te gidan ki ba khampoi pa teng su thu ang tong la yo snoi ka jing kren jong chief minister ban borom jongi baulo ong ba kani ka jing don jong kani ka project hang ne kan long ka jing mento ye kini ki snong ki ba marjan kibak saudong ya ka pung umyam te halo kata te ngiru ngi kementang baswa kata pat kamdan gono consultations na kini ginong song na kinong song snong jongi la ne na ki nong yalam snong jongi bat dei tang hadu ndala khot menen insa sutu khamba kata rong sutu khamba Beverly bakila yakren bala pensyai na ka department of tourism na pensyai na ka
pollution control tinggal suatu kadang ni kejing ada ya environmentals kamdan kono kejing kita ya environment tang balok tang ni kidan kam ha black and white ri kata kan ngi kwa kabang ye kren lot par khoi kirong ba snong jog ni sau snong ani kata ka jing ki jong ki ya ka jing protest jong ki nim dan ni ba no ni kren ba ya ke kam snong ya ke surrounding ya ke environment thì cái chính khi trong khi niệm đơn gì mà cái bậc sung thu mà cái kata cái gì sung thu trong cái gì sung thu trong ní cái gì sung thu trong ní ta cái đó bằng cái đó cái si menen thu ni ong ba ni qua cái lem cái cột isla ni qua lem cái blueprint DPR cái agreement cái bậc kia tho ba cái assurance ba cái là pular sisa yang ini cái senong cái ba scare saudong ye ketika pengumyam bagi yo kekiam pinjam kita ke digi kwa jongi kita ke digi ten jongi menen dan re ke jingi ki jongi ngim dan ye ba no to kan dia aga jing kli jong ki na bela ka jing ya ki na ka current condition tengi ni ong kumni kan namar maki kiya shabar jong ka jing ki jong ki ni kendit bangi i po ki media jing sha lada le se ki wan ban kli kumi ki ramba shnongกินคำสุทุชิบุนบัญญัติฮาลอปนอริมแต่มันตาพี่เมื่อกี้กิยาดักวิกันตีงิงซ่าคุมดุมดักวิกันตีนมาร์งิมยอจิกซ่าที่พี่งินซัพพอร์ตคุมโนงินกระชานคุมโนงินเปรมคุมโนคำดอนงิโรอิดอนฮักตะกับบันตากะบะงิดังลงฮาดุมกะลงงิมปัดยอจิกซ่าแต่บันองพีสโงคุมโนเตลงฮัดินออนดักกูกอร์เมนต์กะลาละเป็นเบียงอะตุกูปอร์อินซาจุบัตดักบะชาให้พี่banga rumba sinong juga myu perwan manong ne ruban ya pendu nakalian ke jong ini suap pensai long pa ngiru ngi sa undum namar ngi kada ke jing ki pen bagi media ya ka ba ngiru kum jinong song snong ki ba hang ne ngim dat ngim tip ti mentangi sulong hapedeng be kombong menen ki nakalian ka nakalian dc ru khat kalong kendet yang ngiru ko khat ha bai de be ni ka phang ten re nakalian jong te ki green tech foundation ro ki klemwan sapok snong wani ki klem kan jok tien lani ki klem ya thu kata ka jing ya protest ki jong ki ban ngi ngim don ban ni ong ya bai de kata ka jing ki jong ki don la ka jong ka nong rem ban ya ki don la ka jong ka menta ban ya ki rengi ting mentang spesial be ha bai de kata ka ya ka ba ya kan do UDC menen